Ki khubor ka Batesi TV. Kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kinoilam juga khon hinyotrep National Awakening Movement. Hakar pusau trek ujuliu arajar arpusan. Dilai ban IT daga jingtho shu menteri ramba ka zilla konrad ki sangma bandawai ka sorkar bakam deshu bansha yagi kali tourist ki banabar ka zilla ki bampat register yagi kali hapo ka zilla bakin rung shik jaka jungo kai perthai ki badan hakeleng ka zilla. Hakajaya kran bakilat pathai ko bor working president jongka khnam uba Thomas Pasa ulong bagadi ka jing tarwa jong ka seng kambe satya ki ek bathammai hapo kari hinrei kum ka seng klapen pau baka sarkar kadiban shim nuksa ne ka jila Sikkim bagi kari tourist ki bampat register bat ka sarkar ha ka jila Sikkim shimla sha satya bakin kit ikidang jungo kai perthai shik jaka jungo kai Bakani ka jing tho kam ri shu ba thamai ni taman super kama punya lalu ada khamni Bila ikan ya sarkar jongka tu kapor, habangi hadin bingala pengkre jungi bercerai bahang kerpat sarkar tu kapor bah soba banung syasyu ikali tourist kibamdi Meghalaya register, bakin let tourist destination kibar pok jala ka jungi, banga kama hatu kapor nakal yang under secretary jong sarkar jala ka jungi bla patha yang commissioner jong transport ban let check lam citi sipok Sikkim. Gile kumdo kata ka procedure ka jongki ka regional ka jongki bat kalawan ka report ru ki ho chati sepo Sikkim kim ju sha ikni kali ki badi labar ki penun kambe ta ki kali ki bana po Sikkim hi khana ba ka tourism hang do kan men to ya ki try lo jong to chala bat hatu ka por pada kala ka sarkar to por ong general ri aja khatra ka pentip sangi bat kala ong ba namar ba ka ISBT mau yom kampanya te sobha ban hadu ba ka ISBT mau yom kan dep hari kata pada ya kene paro kali ki bamdei Meghalaya registered ni pensage no aktor po ISBT kanang baki kali bari registered bar Meghalaya pada kin fly dan kin ferry pada igni ki tourist jongi sektor solution ba per hari kata badang gilat ho istinar sen kampus juta mentang sini kumbu ngi jubli ni ngaseng kunju I ekono kam siteng bagi ibu dia pakane ko dikata senjam pada kala jongi la tho isha ICM gila penpau kita ki jingjia ko muswa ki bagi la tho saki sokar ki bare bagi la kerpat ki ong ba sumhaban full of no ya kane ke benta bat lada kalong bala ngin continue na ka ai ka waktu ko sarkar jo aja khanyo kala I kala bukte nama ko bolong menta ka ISBT kala urlo kabar pada kementerian nomor ba kumba lajia hi mentak ikini ka jingjai jo ki shujur po indol tingla penpau ka sithi ka jongi ong jen ba la dan kata ka procedure dan arrangement banum syashu i kali baraba ban den syadu sipo terus lesi ka tu ka jingjai ka nom jia ka nom don ka jimbut nam ka jala ka jongi tika balai pada ngila penpau ya ICM don boram ngira ong kumne bakane ka jing dawa ka jongi kamlong bis halo ka jingi mau ngimisi ini, hari kita tang arti lagi points, idawa ya kan tang halot arti lagi point, point ke benengkong, bagi try mulu, ikut sama lagi jongi, kinyo kamai dal di hak beribadah tourism department, bar kabar, kan wanra kajing singan, kajing sultanah, ya kita turis ki bawa nabar, sautul ki point nil ayah bukan ni kasih tiga jongi, yang lada, kini kita turis ki wan kisim terkali jong khasi. Kapan engkau kan pensuk yang ini kita mar kini kita driver kejongi kila amelin te ban niya akin kisurok kibar kim kibarian kila amelin baksun beneng angni ya ka Malaysia kini driver nang tina mori for kunda melin tan te kan avoid kanu ka miss happening ka bala banjai ki tourist ka pensive ki kabar lara don de kini ki driver kejongi ki ban yaram ye kini ki tourist kejutan bakin long kum kikai mah kumbang ila alap hiba dada kiwan de driver nak ko asam kim tip yang time kini ki driver ki hakli ya kali tisingking lagi pai ba na surok tekane ka penjenjar pelong inconvenient ba ya kini ki turis ki bon chene dan nak pata ka jongki ngila ong ba suba
mo lada kita bet kini ki jongi men tekan rusuk shibun ban ngila kerpat habang ya kendu ya PS ru ngila kerpat bang ba teng ni pha ya ka city ki ba le se kim de ki personal letter ki jongi ki de ki jingdawa ki ba bentoy ba teng ngim ju reply sa ngi ha ka undum mo haki ba mensuang isu yo ki juba ke ba sarkar ka sneu lo to ka chu tho jongi te na kalyang da jong ka office jongi CM ila ong ba tong sa shia phone no ni follow ya ni ka jingdawa ka jongi ya ni ka city ka jongi hadin si host ni kharas ni ba ke ka sarkar de kale na ni sama jadi tai bentaban ka ba kawe ka benta ba gila penpau ni city no ba lalap kadang ka jisha ba ki traveling agencies ki ba nang tiap buat ki kham kamai bun maki nakilum kiwa itiang na tourist destination jongi bodak ni kan jela jongi namar ki peron kam de private car ban ferry ya ki tourist da ki tourist aiwai te kami kalau bi ai chuno ko pa kalau persya ya ka interest jongi putari termu te nakali ka jongi ngila siam udi ban sim kya bai ni udi ban sim kya bai ni bat lada kawan kata ka puot pa ka ka jela ka sutu ba hoi ki kali ban apa nim sha shu in persengit ke mau yong na mau yong kin lek biki kali ki bari ML bai tele si ka solve ka problem baro bat mi kermen pada baka sarkar ka jongi kam tamme naga mi jong siam un pe ya kani ka jingdawa jongi da kata ka jing broad ka jing curhat kadang ba ikan jimentoy karwan ya ki pai ba jong try lu jong jela jongi kini pi ka sarkar haba ka sim kini ki an kini di ban mai khatam ya ba din tourism kadi man sim jimbon ki tourist taxi association na ki stakeholders ki ba thai ba per kadi kan pen mentoy ka sarkar bakan wan se ka conclusion ka ba mentoy lang ya baro ka ba pha ka conclusion. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.